Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Supreme Court mentang sengi thok diang watla kala kenthok persya ya ka hukum jong ka High Court hendai ka klem Pynskhem pat ya ka hukum ka High Court namar kata ka hukum jong ka High Court ban Jamin ya ka Sonam kadang kesan haduk mentah ka High Court hak ar bukhnai trik ujelia kala Pynskhem ya ka rai jong ka wei ka ying bishar ban pelat Jamin ya ka Sonam ka bala penong ya ka sarkar Meghalaya ban yakun persya ya ka ni ha Supreme Court kinong bishar berkentup bi Justice Sunresh bat Shil Nagu kiloong makin pechwa ya kajing yat kajing bishar bat la pharu kajing pentip syaka Sonam na kaliang u Solicitor General Kari u Tushar Mehta u bamikmat ya ka sarkar jila Meghalaya uloong ba krenru halor kajing ja dangshan halor kajing syak penyap u Ketan Agarwal da kabriu beladap ya tektien bat u Kasia Goyal bat u bait jongka u Chetan Chaudhry uloong bakijing keno ya ka Sonam kidei kibadan nongrem hadu kata-kata bat omla ban pelat yaka kumman syupen kenmau ka wei ka ying bishar hasulong kala Jamin ya ka Sonam haka ar phonyo trik yayong dak baong makadon kajing bakla bat om syamdon kidau kibabyang halor kajing kem yaka ka sarkar Meghalaya hadian kane kal gerpat sya ka Meghalaya High Court ban pendamno e kajing Jamin hendai ka High Court kala kentat ya kani hadian kani ka sarkar jila kalalet sa syaying bishar bahak ledo ka Supreme Court bat ya kajing bishar an beteng haka khandai tarik naitung Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jingai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki galalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang syakalawai bacok